Kachingpen mena na ko office rekam assistant register in charge planning North Eastern Hills University Nehu kabla mi ka janmiet ka khatlai trek unai Weng arja psau kabla pentep panakaliang ka university kala dep bantung ya arngut ki pro vice chancellor Bakenthop ya ka Professor Dr. Familin ke marang Natura Campus beri ka Professor SM Sungo a Shillong Campus kamsim la penhon ni ki Samla ki berang dona pedeng ka Jingki Shong Sha Thangan habakran chilat patai kuboru Samla Sandi Sotun Presiden Neusu Loong bakathong hi kaba khamat kaba kum ki Samla pule kim kwa bakane ka Jingthung Pro Vice Chancellor kanwan khamat Henry ka Jingdawa jungki ka dehi yo VC bon hiar shuki nakakam nakaliang VC mtasni ulah pak pelak kita kan notification hakaba nginayo taka official letter katakan notification kaba pelak du di bala pelak no AR planning hakaba ki notification hi nakapor ki ju sak pelak ki registrar ki nani ki joint registrar nani kita ki assistant registrar jong establishment andai mentak di iba uni AR jong planning ulah pelak kini notification hakaba uni AR planning ayu thui pi nyat udi ubrio beratung uni VC hi hakaba menchua udah nakabayu informatics udi uwe niki assistant ki lab technician handai menta ulah tung yu kum utau professor kata zoology department but mentaru labu latung ru in charge yu jong kata planning te ngai kadang nyat ki por uni VC lanang le don bor susu ulah nasdang penan kam ini ki brio ki jong te habide kata ka Jingthung ni kini ki provinces nakaliang ka jongi ngemsim la kwa shu kata makandana ka thup ka khamat do ye ka bamtahi ngi kwa bai bo uni vice chancellor on hiar shwana kata ka shuki jong habide bet provinsi in sai kran ba tat daba la hiar be uni VC uni shukla te habide bat kini ki teaching but non teaching staff room ila thok ta histi nakaliang jongi hakaba ngi ngila mention ba menu ru kimde bakin dan benta hakim meeting na kanu kutung karai ke bala penyak do uniu shukla te kumtahi na kaliang kajungi ru ni la shongnya perkhat hakaba na kaliang jungi nom pedang kanu karai bala shim do uniu shukla but kumjuk ru habide bakani ka isiru ngilaya bathai gitu ki member ki jungi bagin pak kita kisti ban ong bai kini ki member su kimde shu bagin dan kata meeting bat kimde ban kubur ke eba ukaan penyak new VC hakaba phlai hi mane ka sngiru ngal ai ka statement ba bun ni kini ki din ki bade member jong tu ka isi emergent isi kila ong ba ke go ula kren mu ha ka media kadi ka ba usthok bu skor te ka jingpen i jong menta ulas dang le don bor hakaba ula dap thok skor mencisngi bat menta la kwa le non bor su te nakaliang kajong hi ngem sngodan chu kata ban ong ben bangin sanya e kata kajing yalam jung menta kajing dawa jung i ga di ban har swa ski mu hadin kata ngi sai kren pat habide bat kiwi ki post kiwi ki jing dawa ki jung hatu menta kani kajing sha than jung phi kan kum ni wen habide kajing sha than ko mangila rai na du skin kong ba uni VC dei shu ban university bal adi ban weng shai hadut dalaweng yu ngi saya perkhat pat ke kimat bangin saya keren hakami ndai ka bamtang im ka suban keren kini ni mat habide bat uni VC bat kumjuru ko we ka Kyrwoh ka basai kini ki nang mi khmat juga state government kumju ke central government hakaba mentala kat nusngi ngila syatkan kat nu kanta lajan aspa kanta lajan kot ya kata ko bagi syatkan hakaba bun apa ning jungiru kila hab ti hospital hakaba kila haban join ban wan biang sini ban beteng ya kata Jingthung juki syai ke kot ke kya juki ni Samla puli kan len ti kata hin nakal yang ke jungi ngin dong beteng kan jing syatkan but lada ke sarkar pedeng dan ke sarkar jela kamchem mi kanunu senjam ti kan bakli hi ke sarkar hakaba lada kenja kanunu ini ki Samla puli ki belasat kan hakani ke kenti kementa hakaba bun ni gini ki bawa lawan kesan ki lada pen snow ki ong baladan kanunu ke jingdan kam nakal yang juki kilong ki bakloi ban ai kata ke jing erap ni ke jing kesan ti nakal yang jungi ru ki suskap sha ngi pet chwa katok kan sni henry lada dan pui kata kaput ba kan kata kata ke kot ke kya gini ki dekat ki jungi nakal yang jungi ngim song kli ngin le ke badan kam nakal yang Professor Lakhon Kema Presiden Kanu Tau Loong bakani gede ka kam jabo jong VC namar baya kamat Jingdawa bantung pro VC gede kabalarim ya kaba nakal yang jong uklem patiao satya barkum tau Loong baka Jingdawa gede hi baun hiar nakashuki trai kani de ka jingle jabo jong ni vice chancellor namar nado pas sedang ila ka Jingdawa jong ki khna kamdei bantung PVC munchwa hoy pabaki aya ka memorandum kini kitai ki dawa hanre hadin bauklem patio kini ki Jingdawa
halor bala adon kan ka jing ya sha jing it hang ne ki ong her suki sedon nado tuk sing hado mentangi ban be kata ba ude ban her suki hare niu iba upun mi uang bala atung kat kumka ula atung gini arngot i feminine marak siapa nagaro department satura bat i profesor ko sungo Sherwin sungo hapo Shillong campus ngatrai ngamtip kumno upun mi gini kertang kumno notify uladep keren ne mi ki ngamtip hanre ngakmi lenti baki num sim ya kaneka position ba ula satung namar kalong kumba dung yang ida katari nadin ngatrai lada ka kamdon jingmut e yang ikum ka jepre lada ngi sha how new vice chancellor ba umdon hang ne ba re se kendong ngimtep ba umpun don kam ya ka bor jongu naka jing bamdon hapo ka campus pentung ikni ki armur ki pro vice chancellor namar kani kamde ka Jingdawa jongi khna don kam ban suthu ba ni ngimde banlong ki puppet hakti jongu ni vice chancellor larang yai la di nang ni sam namar ngatep le se hapneng jongi don katukan ningut ki ba kwa banlong pro vice chancellor handai kan sawan ka por dakar kom badai lada syo satung ngatrangi ya pediang handai kani dei ka jingle jabo jongu ni vice chancellor u kwa ban warra ka jingpan pra hapneng jongi takada u war khnang le se diki ngamtip diki nohikai badai na po kasi jante hills ban na po garo hills ba pu un pani namar fi ni hap soto kita kadang mang kerpan kamtam kum proses sungolai badai i candidate banlong VC deba ukwa bentung ulade bentung marsen join namar marsen join ki nihusu ki KSU mangi kan nihuta kameta berkhoi kala demand yo ni vice chancellor thum provisi argut we Shillong we tura ki kertengi latip lupa to kaporu harre khain snap ya kata menta porba ko kala apoi hangne u yale banjingi mut pun pen be yangi harre ngangit skamba kini ki argut ki professor jongi kinum sha pen be how new vice chancellor namar larapi pendon sha pendon kampung ko Atiar ban pen pra ya ka jaj bereu ngatrai kan ngin ngosi ya kan khamtam ikong sngo namar idang satang katokan ne benai how benai me arja arpusan in thai kamdon jingmut ru mi ba insim nga kerpadi ba in sutho ka Jingdawa jongi khana kin sutho ka Jingdawa jongi nohikai khamtam gi nohikai jongi paradok parasnam kiban sutho ba lada fishim ya kane ka pos pen iba pidong yangi nadin nakatari ni mentang ngimlong bi cuk munshwa mentang ila sai kedar ba uniu vice chancellor halor bangila dawa yu ba her shukino halor ubri umdon hapo campus uri sei ukwa ban penya yingi yakum ka remote control ya kan nihu naka jaka ba uri ladangi ngilade yu iga sithi ba ai ki nihu su bat ka ki isu ba kila ong ba ki members jongi ni hap sedangkan non cooperation movement yung ni vice chancellor lasai lada ka long meeting la ki isi member jongi kimde ban simbenta lada don manu ba simbenta ngimtip namar ke Jingdawa nigi khna kaladon ke jingkerpat kaladon nakal yang ke nohikai nakal yang ke nehuta ngangai pinsayo message na liang ka metaru ngi kersan ya ke Jingdawa jongi khna jongki ki khna basa namar phi kamdon jingmut kisong sa jingit hangne lanangi kwa pro vice chancellor menta kamdi kata ka jingi ki kan lenoe ngangai skemba nama ngasngo namar ngalai kini mantala prasngi hangne u vice chancellor batang si klimar ukhaman pe hangne tang si minute ukhaman pe ini khna kumyong ne vice chancellor lada uthungi bikum bai VC center ro phimdai bantre namar yoni de ban bratchwa namar ngata nga sirkom nga bitar ya ka sarkar jongiru namar ka sarkar jongiru ka sha pendon kam bakla ha ka center katkum ka rule ka basuk bahingi bar khoi ben sim ka resolution la de ban dei ba yo vice chancellor de ban pha ban sim administrative leave hand over the charge to the senior most professor as per statute 2A52 baki ong ladam vice chancellor umdan senior most professor kata di kaba soket ban ngangai skema ya kata ngaki student ukin menjur harai hak jaka ban le gumta yo breu bangi la isi hadokan ni ba long ban syawak ni suki kumnong in aila diu shwabo un le untung provisi umlalong lenyo mo nangta lada wan unu senior most professor unsa thungi ki kamre kita dari ka kam hapo jokan nihu umdan kam matuklar ka sarkar umdan kam matuklar na center namar katakan ya kat kum ka statues jongi nama ha statues la kendo shai kumangal oi phi ha ka section 2A52
lada umdon vice chancellor nagunong no daw laban dai retirement laban dai ka jing khlat lani uja klub kumne u provis u senior most professor un assume ya ka duty jong vice chancellor nga thrai let's say ka duna ka jingle homework jang ka ne ka sarkar jongi ngamti mono ban negotiate nga thrai shwa ba kin le ka negotiation table nga thrai ki deban pule ya ka anjo ka nihu ka sai kadar number pi uniu vice chancellor ka don jing kan thok live ho jai hab don ka independent inquiry hab would have instead ka inquiry committee by inquiry pending which udeban phai u shaka extended leave administrative leave u hab IT by your senior most professor udan ka bor ula ban lekat bomon thung provinsi lu ka lekat bomon hanrai kani ka kam jabo jonguni vice chancellor u yele man pendon kam degi trash nong trai muluk degi khasi nigi garo ban pendon kam man pen praya ka jing yakhi jong yang ne nganget scam ba kan numur long namar nganget ka nging la ban kan touch dustbin yakini ki appointment ngala ban ong ta ngi namar ngam trai nu nong sok snong jang ka Meghalaya unum tre ya kan ka namar kan de ka pen pau ba kan snap ya kan ka jing Shah shutom gini ki kon samla jongi kan fi kan de ka let's say ka jing tlot jongki jet benriu jongi ka jing tlot jongka sarkar jongi fil ngimtep utaw nong Delhi ula banum khuslai namta ki khon samla jongi badan hangne hapa jala Meghalaya hare ka sarkar u chief minister chief secretary governor barhot ki deben shim khya ya ka jing Shah shutom kini ki khna jongi hangne matala prasngi ka Jingdawa jongki deben hershuki phi Weng yu phi rayu ka chobi pi kwa nangta u deben IT how senior most professor kata deka kat kum ka an ka ba long berkhoi tharangi ngi atre hanrei kile kum dakane ka kampen pau ba kane ka sarkar jalla le se kam new snap ya kane ka jing yakhi jongi le se ngimtip don ka jing sutho bat ka sarkar pedang namar kia ra ki dang penya ya kane ka sarkar jalla jongi kumangitip ki don bet hajo kia long ki 8 parlok palat ka sarkar jongi bat ka sarkar BJP le se kim not ban sim kono ka rai ka bade na banta ka jing bha jing myat jong ki khon samla jongi habatin pej bha ki kishap ka sha plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka sha plus f ha ka jing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya